syntiew pi thaba hapilau ka jingin ka jingi jong pi ka pensay kum kasgi halin shops ni ka pernay jong pi ka pernay skill ba kak machong nga kadapta ka jingmen ka bakraw syntiew pi thaba hakadonu jonga pipen pupen pong yaka jingim ka ba khuit barba haman kasni ngakmen ban yo hiapi kumu syntiew ubatin shine hakapor bada puslap kajing im jong amenta kadap da kajing suk tang namar pidon kum kajing tmu blay pidai kajing gidinat hakaling ti jonga kasnem barok kindap da kajing gijong hakadonu jonga pipen pupen pong yaka jingim ka ba khuit bad pa haman kasni kak memban yo hiapi kumu syntiew bating shan hakapor bada puslap tongin hadu Imdon porban penjenjar pidai ka syntiew hakalin ti jonga bapun baya ka pertei jonga barok kawai kumu syntiew pi thaba hakajing im jonga pipen shaya kasngi pipen puya kasngi badum kumu syntiew pi thaba nga idyapi hadu kaba kujong kajingin jong atat. Would you like me to make it sound more romantic or more spiritual? Next!